Kalong ka kubor ka bas ngeu kendit ba ki bejuye saja po assembly ki remno kani ka jialong kumju house nem arjar khatpra uba piti saukmi udai MLA barim jong kamaulai constituency ubala job ye ke election house nem arjar khatpra na ka party congress Henry Shwa panlong ka election uba piti saukmi ularung no saka parti UDP pan penkre ya ke election arpolai Henry unni urang ba ularem no ha uba bright starvel mar banyang bayeng naka parti VPP ke sembol uprak uba piti saukmi ulong uwei na kinong mi khmat nong thau an uba juye sait ha hapo assembly man balong ka session juklet banwanra kinu ki jinge jongka maulai bat jongka jaj penreview brokwe ka kubor ka bas ngeu kendit Henry ka ba hapat bat piang uba George bilang do udai MLA barim jongka umroi constituency ubala job ya ke election house nem arajar khatra na ka party congress Henry ubala penyeso pat saka party TMC ubala penkre ro ya ke election na ka party TMC Henry uni urang ba ularem no ha ukurtong ke NPP kuman cuk dew hang ni uba George bilang do udai uwei na kinong thawan nong mi khmat ubat bit hapo assembly ubam juklet banwan rai kinu kijinge jongka umroi ba jong constituency hi ba jongka jelahi bro kawai uni unong mi khmat ulong bat bit akiliang baro Henry karai ke syong hau pai ba bro kipat ba ki khmi lenti bau ba HM changpliang unwan phai biang kumu MLA jong ka mau sanram constituency Henry kala da khongpong hak ba uni orang ba ularem no ha ukurtong jong ka UDP ba HM changpliang wala job ki election house nem aja khapra da ka party congress Henry ubala rung no chaka party TMC hadinang tapat chaka party BJP bat bala penkre ro ya ke election arpulai na parti BJP uba jam pliang udai wei na ki riu sai an unong thau an ba ji sai barbor po assembly ki jinge jong ki nong mau sunram ba jong ka jalahi barok wei kerpang ki nong rep bat chibun ki jinge ki ba ulwan ra po assembly ki ba pen mentoy ya upai ba ke jingram jong uba HM chang pliang kala pen kendit ki babon Pacibun kila seusi bau ni orang ba ularem no Henry karai kade jong pai ba ka jingrem jong ki nong saj an ki nong thau an ki baju saj barbor po assembly ka sejia barbor pat usnem arajar khatra ro ulong usnem ubapen kendit ki babon hakaba ki babon ki pai ba ki khmi lenti ba ki nong saj kin wan phai biang Henry kakala da khongpong